Jingim jong nga long tang ha me. Ïalam ïa nga lynti jong me. Ban im katkum ka mon jong me. Mynta ngan im, mynta ngan im, mynta ngan im tang bad me. Mynta ngan im, mynta ngan im, mynta ngan im tang bad me. Jingrwai Salm 86. 8-9. Ym don uba kat ma me hapdeng ki blei, A Trai, lymne ki kam kum ki kam jong me. Ki jaitbynriew baroh kiba me la thaw kin wan mane ha khmat jong me, A Trai, bad kin pyndon burom ïa ka kyrteng jong me. Ha me nga aiti la jingim. Jingim jong nga long tang ha me. Ïalam ïa nga lynti jong me. Ban im katkum ka mon jong me. Mynta ngan im, mynta ngan im, mynta ngan im tang bad me. Mynta ngan im, mynta ngan im, mynta ngan im tang bad me. Mynta ngan im, mynta ngan im, mynta ngan im tang bad me. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen. To ngin duwai. U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, sa shisien pat, A Trai, ngi wan ban ainguh ïa me namar kane ka sngi kaba khraw kaba kyntang ai ïa ngi, ba ngin lah ban kiew sha kane ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong me, ban ïaroh ban mane bad khamtam shah shkor ïa ka ktien ka jong me, ïa kaei me don ban kren na pdeng jong ngi. Ngi ainguh, A Blei, namar ka jingkyrkhu kiba bun kiba shlei ki jong me, kiba me ïai theh ha ki jingim ki jong ngi, ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ïa ba ngim lah ban ïoh. Hynrei ngi ainguh, A Trai, khamtam eh namar me la ai ïa u Khun jong me u Jisu Khrist ban wan sha kane ka pyrthei ban ïap na bynta ki pop bad ki ryngkang ki jong ngi, ki briew kiba pop ha sla jong kane ka pyrthei. Shi bynta na ki jingkyrkhu ki jong me kiba khraw kiba bun me ai ha ngi, A Trai, ngi wanrah pat ïa kine ki jingai kiba rit sha ka kam ka jong me. Ma nga duwai, A Blei, to pynkyntang ïa ki, kyrkhu ïa ki, A Trai, ba kin man roi shibun eh. Namar ki kam jong ka balang ki long kiba bun, A Trai. Ïarap ba kine kin long ka bynta ban pyndap ïa donkam baroh, A Trai. Me nang lah ban ïa shakri kyrteng kaba khuid bad kaba im ka jong me. Kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei, A Trai, kiba la noh lyngba ki kti kiba tlot ki jong ngi sha kane ka phla jong ka jingainguh sha ka kam ka jong me. Kyrkhu ka jingim ka jong ngi shimet shimet. Hooid, ki longïing ki longsem ki jong ngi, A Trai. Ïai pyndap ïa donkam jong ngi baroh bad khamtam eh kyrkhu ha ki met bad ki mynsiem ki jong ngi, A Blei. Me nang lah, me nang aiti lade shuh shuh, A Trai, sha ka kam ka jong me. Ba ki jingai ka jong ngi shisha, A Trai, kin long kiba kiew sha ka khet jingisynei ka jong me, kiba me pdiang hun ïa ki, A Trai. Hooid, A Trai, kane ka por ruh nga aiti u shakri u jong me ban ïeng kane ka por ban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong me. Nga duwai men kyrkhu ïa u, pynkyntang ïa u, A Trai. Kaei baroh kaba ngi ngin shahshkor, ngin ïohsngew ha kane ka janmiet, kin long kiba wan na ka khet jingisynei ka jong me. Kyrkhu ruh, A Trai, ïa shibun ki para bangeit ki jong ngi ki bym lah ban ai sha ka kam ka jong me, kiba don ha ka jingduh ka jingkyrduh kiba bun. Pyndap ïa ki, A Trai, kyrkhu ïa ki. Hynrei kiba ïai kynmaw ïa ka kam ka jong me lyngba ka jingkhot kyrpad ka jong ki ha ka jingduwai ka jong ki. Don ryngkat bad ki ruh kumjuh. Sngew, Trai, khot kyrpad ïa kane ka por. Ba ïa kine baroh ngi pan kyrpad tang, Trai, Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Te ha kane ka por, kum ka jingpynkhreh na ka bynta ba ngin ïa sngap bad ïa puson ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kyrpad ïa ka praise and worship team kan ïalam ïa ngi ha ka jingrwai pynrhem mynsiem. Shuwa ba ngin ïohsngew ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïeng ha kane ka por, ngin ïa rwai lang ka jingrwai kaba 437, kaba ong, Jisu nongap langbrot jong nga, lam ïa nga ngan bud ïa me, la u bah pyrthei ban ïaid lyngba, ngam sheptieng ba don ma me. Nga kyrpad ha kane ka por ngin ïeng lang, ngin ïa rwai lang ka jingrwai kaba 437. Jisu nongap langbrot jong nga, lam ïa nga ngan bud ïa me. La u bah pyrthei ban ïaid lyngba, ngam sheptieng ba don ma me. Lam sha jaka phlang ba jyrngam, harud wahduid khuid khein khein. Trai nongap langbrot babha tam, lem bad me ngan ym sngewsih. Jisu nongap langbrot jong nga, lam ïa nga sha ri jingthngan. Na eriong ba sngewtriem to da, lem bad me mynsiem sngewkmen. Trai ngam sheptieng ïa ki umba, lem bad me shiliang ngan la. Ha shadem jong me ïa nga. Trai jong nga bad me ngan shad. Jisu nongap langbrot jong nga. Ap ngan ïaid ryngkat bad me. Nga sngewtriem ki mrad lawken sha. Sumar ïa nga da lade. Trai ngam sheptieng ïa ki suri. Sing sngewrunar ba kyrhun. Haba khmat ïeit jong me nga ïeit. Khuslai bad jingtieng ki dum. Jisu nongap langbrot jong nga. Lam ma me ïa nga ngan duh. Ïoh nga ngam hapdeng jingthala. Trai ïalam ïa nga sha la shnong. Shnong ba ïeit ba shong i pa. Ka ïing shong ne jong nga kan junom lem bad me hangta. Trai ïalam, Trai ïalam. Trai ïalam ïa nga sha la shnong. Shnong ba ïeit ba shong i pa. Ka ïing shong ne jong nga kan long junom lem bad me hangta. Hapdeng ka jingkylla jong ka pyrthei, ha kaban beh ïa ka spah, ïa ka jingstad. Bad kumta ki rongphang jong ka pyrthei kaba pher bapher. U Jisu jong nga bad jong phi u long kumjuh mynnin, mynta bad sha bymjukut. Nga kwah ngin ïa rwai lang kata ka jingrwai kaba ong tlor tlor sngewbha pyrthei, Jisu jong nga. Dkhat lut ki jingïadei, Jisu jong nga. Tlor tlor sngewbha pyrthei, Jisu jong nga. Dkhat lut ki jingïadei, Jisu jong nga. Ka pyrthei shong basa, pyrthei khlaw ba kynshah. Tang Jisu ba shisha, Jisu jong nga. Wat pon mynsiem jong nga, Jisu jong nga. Wai noh ki jingsngewbha, Jisu jong nga. Ki mar pyrthei ban jot, jingim jong ki lyngkot, kim pyndam jinglanot, Jisu jong nga. Khublei ri jingphohsniew, Jisu jong nga. Dam noh ko jingbhabriew, bariang ïa nga. Baroh ba nga la ïeit, ki paralok ki jingbieit. Ïa u Jisu te nga jied. Jisu jong nga. Baroh ba nga la ïeit. Baroh ba nga la ïeit, ki paralok ki jingbieit. Ïa u Jisu te nga jied. Jisu jong nga. Blei na bynta baroh. Amen. Sa shisien pat nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei namar ka jingisynei bad namar ka jingai ei ka jong u ka pynlong ïa nga kumne kumba nga long mynta. Ngam don thylliej ban batai ïa ki jingkyrkhu bad ïa ki jingïeit kiba U Blei u la leh ha ka jingim jong nga. Nga shim ïa kane ka por ruh ban ai khublei kyrpang ïa i pastor ba ïeit jong ngi, Pastor J S Umwi, iba ju kren bad iba ju ai mynsiem ha ka jingïaid lynti ka jong nga. Ngan ïai kynmaw ïa ki kyntien kiba phi sneng bad ki kyntien kiba phi pyni. Nga pynpaw ka jingai khublei ruh kyrpang ïa ki tymmen basan baroh kiba long ki kpa ha ka doh bad kiba long ki kpa ha ka kam. Phi long ki tymmen basan kiba dap da ka jingïeit bad hapdeng ki jingbakla kiba bun phi kdup ïeit bad phi ïai btin lynti ïa ka jingïaid lynti jong nga. Nga ai khublei ïa ki dkhot komiti balang baroh kiba long ki hynmen ki jong nga ïa ki jingpyni, ïa ki jingsneng kiba phi pyni. Ïa phi baroh ki longkmie ki longkpa kiba ïadon ha kane ka jaka bad ki para samla bad ki hep ki barit kat kiba ïadon. Nga ai khublei ïa ka program committee kaba la ibit ban pynshet ha ki tyrpeng kiba tlot jong nga ban sam ïa ka khubor ha kane ka nohphai jong kane ka sngi. Bad ngam lah ruh ban khlem da ai khublei kyrpang ïa ki paralok samla kiba ju don ha syndah jong nga. Ki paralok kiba na ka jingïaseng samla, nga dang kynmaw haba phi wan sha ka ïing ka jong nga ïa ki kyntien kiba phi ong, ngin ïai long paralok jong me. Wat ym tang haba sngewbha, hynrei ngin ïai long ki paralok jong me wat ha ka jingjaw ummat. Ngam don ei ei ban ai ïa phi ki paralok ïa ka jingïaseng samla kaba ibit, kaba khylli pat ïa nga ïa ka jingïeit kaba phi la pyni ha nga. Tang ka jingduwai ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi ha ki kam ki jam baroh. Kumta ka jingkhublei pat sa shisien ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por, ka long ha ka kyrteng kaba khraw, ka kyrteng kaba ym ju shah jop, ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ki briew ha ka jingïaid lynti ka jong ki, U Blei u la thaw kyrpang ïa ngi ki briew ha ka dur ka jong u hi. La ïathuh haba U Blei u thaw ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, u thaw ïa kiei kiei kiba don sha jrong, sha bneng bad sha khyndew sha tbian. U thaw ïa ki tang kaba u shu hukum. Hynrei haba U Blei u mut bad u thmu ban thaw sa ïa u jingthaw ba kyrpang u jong u, U Blei u da buh, U Blei u da lum, u da lang, bad U Blei u la thaw ïa ngi ha ka dur ka jong u hi. Lada ngi pule Genesis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 2. Kumta ha kane ka nohphai jong kane ka sngi ngi kwah ban ïa peit uei une u briew uba U Blei u la thaw kyrpang haduh katta. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka kyntien Hebrew ki ong Aham lane Adam, ba la shim na u khyndew ba saw. Bad U Blei u la thaw ïa u briew na ka khyndew. Genesis 2 lynnong ka dkhot kaba 7. U Blei u la thaw ïa u briew ban long u nongsynshar halor ki jingthaw baroh. Genesis ka Salm, ka jingrwai Salm kaba 8, ka dkhot kaba 6. U Blei u la thaw shuh shuh ïa u briew ban long uba kham hapoh ïa ki angel ki jong u. Hebru lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 7. U Blei u la thaw ïa u briew na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Kata ngi lah ban shem na Isaïah ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 7. Bad U Blei u la thaw ïa u briew ha ryngkat ka jingtlot ka jong u, kum u khiew khra uba ym tip lano un pait bad lano un pra. Hynrei uba shu kynshew ïa ki jingaiei, uba shu kynshew ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei jong uta u nongshna khiew. Lada ngi pule shithi u Paul kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 7. Haba kut haduh kat kane ka burom kaba U Blei u la thaw ïa nga ïa phi, haduh kat kane ka burom kaba U Blei u la pynkup ïa ka longrynïeng ka jong ngi ki briew. Hynrei U Blei haba u ïohi ïa kiei kiei ki jingleh ki jong u briew, U Blei u dap da ka jingbabe bad ka jingkylla kaba mut. Paralok bad parabangeit ba ïeit, lada ngi pule ha ka kitab Genesis ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 6, ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u la kylla kaba mut haba u ïohi ïa ngi, ïa ki jingthaw kiba kyrpang ki jong u. Hynrei ha kane ka nohphai jong kane ka sngi, ha kane ka jingshakri ka jong ngi, kaba ngin ïa puson lang ka long ïa kito ki kyntien kiba u Kpa uba dap da ka jingïeit, u Kpa uba dap da ka jingaiei, u Kpa uba dap da ka jingsbun bad da ka jingkyrkhu kaba um lah ban batai. Ïa ki kyntien kiba ngi lah ban shem na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 16, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 22. Ki kyntien kiba ong, wallam kloi ïa ka jaiñkup kaba kordor tam, bad to pynkup ha u. Wallam kloi ïa ki jaiñkup kaba kordor tam, bad to pynkup ha u. To ngin ïa leit lang ha U Blei sha jingduwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, nga wan ban dem sa shisien ha ki sla kjat ki jong me. Namar me long bakhuid, bakhuid, uba dei ban ïoh ka burom bad ka jingïaroh. Trai, nga long tang u briew shisha, hapdeng ka jingtlot, hapdeng ka jingbymbiat bymbiang babun rukom ha ka jingim. Hynrei Trai, shah ïa nga ba ngan kren ïa ka ktien kaba khuid ka jong me. Kan long ka ktien kaba thaw thymmai nyngkong ïa nga uba ïeng ha kane ka jaka kaba kyntang. Kan long ka ktien kaba thaw thymmai iwei pa iwei i skor kiba ïohsngew ha kane ka por. Hooid Trai, shah ba ki briew kiba peit kin ym ïohi ïa ka dur ka jong nga. Trai, kin ïohi ïa ka jingbhabriew ka jong me kaba tap lin ïa kane ka jaka. Bad u Mynsiem jong me Trai un tap bad un ïalam naduh ba sdang haduh ba kut kane ka jingshakri ka jong ngi. Trai, sa shisien pat kumba me ïai pyndonkam ïa u briew ba kum nga. Nga ngeit Trai men nang ïai pyndonkam ha kane ka por. Nga ngeit Trai men nang ïai shah shkor ruh. Bad Trai, kiei kiei kiba mih na ka shyntur ka jong u shakri kin long kiba la kyrkhu ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Amen. Ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 11 kumto ter ter. Ka ïathuh ïa ngi shaphang ka pharshi u khun sarong awria. Ïa kine ki kyntien kiba ngin ïa puson ha kane ka por, to wallam noh, wallam kloi ïa ka jaiñkup kiba kordor, bad to pynkup ïa u. La shim bad la shem na ka Gospel ka jong u Lukas bad na ka pharshi ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ïa ka pharshi u khun sarong awria, lehse ma nga ma ngi baroh ngi sngewthuh bad ngi tip shai ïa ki. Bad baroh ngi tip ïa kane ka pharshi. U Jisu u ju pyndonkam ïa ka pharshi kum ki jinghikai ha ka por ka jong u. Kumta une u khun sarong awria u long u rangbah, u samla rangbah. Ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl kam shym la ïathuh la u don ki khun ki kti ne em. Hynrei u don, ka ïathuh ïa ngi ba une u samla rangbah u long u samla uba don burom. Une u samla rangbah u wan na ka ïing ka sem kaba don ba em. Bad une u samla rangbah u long uba don burom, ba ka ïing ka sem jong u ka long kaba ïoh burom ha ka imlang ka sahlang ka jong u ha kata ka por. Hynrei kynsan la kynsan, kumno re la wan ha ka jingmut ka jong une u samla rangbah. Bad ha ka dkhot kaba 12, une u samla rangbah u khun sarong awria u la leit sha la u kpa bad u la da kyrpad, u la ong, ko pa, to ai noh ïa nga ka bhah ka jong nga, ka bynta ka jong nga baroh. U kpa lehse un da long kyndit. U kpa lehse un da ïoh shock kumno une u khun u wan kynsan kum kata ka jingmut. Hynrei haba u la kylli, lehse u la kylli, balei khun me kwah ïa ka bhah ka jong me, ka bynta baroh? Une u samla rangbah u ong, ngan leit kai bad ngan pynsyrwa kai ïa ki jingdon ki jingem ki jong nga. Kumta u khun sarong awria, namar u la sngewthait, lehse u la long sngewthait ïa kata ka jinglong marwei ka jong u ha kata ka ïing ka jong u kpa. Kumta u la pan noh ïa ka bhah ka jong u. Bad haba u la pynsyrwa ïa kiei kiei ki jingdon ki jingem ki jong u, u la pynsyrwa ïa kiei kiei ki bor ka por ka jong u kum u samla. Ka Baibl ka ïathuh ba une u samla rangbah u la hap ïa ka kyrdan kaba poh ha kaba ka ïaryngkat bad kiwei pat ki jingthaw. Lada ngi pyrkhat tang ïa ki kyntien khun sarong awria, ka long ka kyntien lehse kaba long sniew lane kaba long negative bha. U khun sarong awria lane u samla uba dap da ka jingsarong bad da ka jingawria. Hynrei para bangeit bad paralok ba ïeit, lada ngi peit ïa u khun sarong awria tang na kata ka liang ngin ïohi ïa u uba sniew. Hynrei shah ïa ngi ban ïalam ïa une u samla na kawei pat ka liang, na ka jinglong kaba bha ka jong u, lane kata ka liang kaba long positive ha ka jingïaid lynti ka jong u kum u samla. Une u samla u don ïa ka jinglong kaba kyrpang, kaba U Blei u la pynkup ha ka longbriew ka manbriew ka jong u. U long, u don ïa kata ka jinglong kaba u kloi ban mih markhmat lane ban ïakynduh markhmat bad la u jong u kpa uba u la pynsngewsih shikatdei eh. Une u samla u don ïa kata ka jinglong kaba kyrpang kaba ki ong ka fighting spirit, lane kata ka jinglong kaba ka mynsiem ban ïakhun, lane ka mynsiem ban ïeng pat. Une u samla u don ruh ïa kawei ka jinglong, kata ka long ban pdiang ïa ki jingbakla ki jong u, accepting his mistake. Une u samla u pdiang ïa kita ki jingbakla ki jong u. Bad dei namar kita kiei kiei ki lai tylli kiba pynlong ïa une u samla ban ong ha ka dkhot kaba 18, u ong, ngan ïeng joit, ngan leit sha ïing u kpa, bad ngan ong ha u kpa, nga la leh pop ha khmat ka bneng. Nga la leh pop ïa ka bneng ha khmat jong me. Dei namar kata ka daw une u samla haba u don ïa kita ki jinglong kiba kyrpang, kiba U Blei u la thaw, kiba U Blei u la pynkup ha ka long rynïeng ka jong u, u nud, kumba nga ong mynne, u nud ban ïeng ha khmat u kpa uba la pynsngewsih. U nud ban leit ban pan map na la u jong u kpa. Ba u nud ruh ban long, ban don kata ka mynsiem na ka sem sniang, pyrkhat para bangeit ba ïeit, na ka sem sniang u ïeng u ong, ngan leit sha ïing i pa. Bad u don ruh ïa kata ka jinglong kaba u pdiang ïa ki jingbakla ki jong u. Kumta haba u leit sha ïing u kpa, ngi la shim ïa katu ki dkhot kiba u kpa u kren. Bad haba u poi ha ïing u kpa, u kpa um shu la kdup ïa u da ka jingkdup kaba sngew ïeit. U kpa u la ong ïa ki shakri ki shakor ka jong u, wallam kloi ïa ka jaiñkup kaba kordor bad to pynkup noh ïa u. Ka jaiñkup, kaei kane ka jaiñkup? Ka jaiñkup ka long kaba jrong, kaba ngi lehse ki briew ki Jiw ha kato ka por ki ju kup bha ïa kata ka jaiñ. Ka long ka symbol ïa ka jingkhraw bad ïa ka burom ka jong uta u briew. Ha ka kyntien Greek ki ong ka stolon, lane ka burom. U kpa haba u ïohi ïa la u jong u khun samla u jong u, uba la ïaid makia, uba la ïaid pynsyrwa ïa ka por ka bor ka jong u, u la ha ka jinglong tyrphut, ha ka jinglong tyrphat ka jingjot ki jaiñ ki nep ki jong u. Bad la ïathuh shuh shuh ha ka jingsma kaba iwtung, namar u la ïakyrsom lang bad ki sniang. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u la ïaknieh jingbam lang bad ki sniang. Kumta u kpa u jong u u la hukum ïa ki shakri jong u ban leit shim ïa ka jaiñkup kaba kor. Ba hangta hangta hi haba la pynkup ïa kata ka jaiñkup kaba kordor bad ka burom ka jong uta u samla ka la wan biang kumba dei ban wan, kumba dei ban long. Nga ju pyrkhat, nga ju pyrkhat haba nga puson ïa kane ka jingong ka jong une u kpa. Balei une u kpa jong u khun sarong awria um shym la ai da ka jaiñkup ka jong u kaba u kup? Lane balei um shu shim beit namar ka jinglong tyrphut ka jong uta u khun, lehse u la shu shim beit ïa ka jaiñkup na ka rynïeng ka jong u, u la pynkup ha uta u khun. Hynrei kam shym la long kumta, para bangeit ba ïeit. Namar ba u kpa hi u kwah ban ai kaba bha tam na ka bynta ki khun. U kpa hi u kwah ban ai kaba best tam na ka bynta ki khun. Wat la ngi long tyrphut, wat la ngi jot ngi pra, wat la ngi sma iwtung katno katno. Hynrei U Blei jong ngi u long U Blei u bym ju ñiew shiliang. U Blei jong ngi u long thik kum une u kpa ha ka pharshi khun sarong awria, uba kloi ban kdup wat hapdeng ki bun ki jingduna ki jingbakla. Kumta ha ka jingim bad ka jingïaid lynti ka jong ngi shimet, ngi mad ïa ka jingjah burom kiba bun. Ngi sngew ba ngin ym lah khie khlieh shuh na kita kiei kiei ki jingïaid lynti ki jong ngi. Paralok bad para bangeit ba ïeit, ha kata ka jingim, ha kata ka jingïaid lynti ha ka jingim, ngi la pynsyrwa ïa kiei kiei, ïa ka por, ngi la pynsyrwa ïa ka bor, ngi la pynsyrwa ïa ki jingdon jingem ki jong ngi, ngi la pynsyrwa ïa ki sap ki phong ki jong ngi ha kiei kiei jong kane ka pyrthei. Bad ngi la pynlut phut ïa ki da kiei kiei kiba ngim lah ban ñiew. Ba la ong ba ngi sngew long marwei haduh katta katta, kumba long une u khun sarong awria, u samla uba sngew long marwei ha ïing ka jong u kpa. Paralok ba ïeit bad para bangeit, ngi sngew long marwei haba ngi don ha ki ïing ki mane ki jong ngi. Ngi sngew long marwei haba ngim ïa long involve lang lane ba ngim ïa kyllum lang bad ka pyrthei. Kumba jia ïa une u khun sarong awria. U nongrwai sha mynsiem u ong, ki lad, bun ki lad, shibun ki lad nga la pyrshang, hynrei ei ei kim ïarap. Ngi la kloi, lada ngi kloi ban leit sha ïing i pa, lada ngi kloi ban leit sha ïing i pa, kiba long ka ïing ka jong U Blei, ngin duwai ïa u bad kloi kloi un da hukum ïa ki angel ki jong u ban pynkup pat ïa ka burom ka jong ngi kaba la jah. U samla bad u khun sarong awria, ha ka jingim ka jong u, u la ïohi bad u la mad lane u la experience ïa shibun ki jingkylla. Lada ngi pule ha ka Baibl ha kane ka pharshi hi ngi ïathuh ba une u samla u don ha kata ka jinglong kaba long kyrpang, ha kaba u don ïa ka jingdap ka jingbiang. Namar ka jingdap ka jingbiang ka jong u, lehse namar ka jingspah ka phew kaba u don, kam da ïapher than na ka burom ka jong u khun syiem. Bad hapdeng kum kata ka burom u hap ban shong hapdeng ka jingkyrduh kaba kyrduh tasam. Kata ka jingkyrduh kaba kyrduh tasam, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u hap ban ïaknieh jingbam wat bad ki sniang. U khun sarong awria u hap ruh ban ïaknieh jingbam bad ban ïaleit ban, haba u don ha ka ïing u kpa u im kum u khun syiem, hynrei haba u leit shabar kata ka jingshang makia ka jong u, ka jingpynsyrwa ïa kiei kiei ki jong kane ka, jong ka jingim ka jong u, bad uta u hap ban long u shakri ban kyrpad wat tang ban im. Kumta, hynrei haduh kata ka khyllipmat, haduh kata ka khyllipmat haba u don ha ka sem sniang, haba u hap ban ïaknieh jingbam, la ong ba la wan ka jingkylla ha ka jingim ka jong u, la wan ka jingkylla ha ka jingmut ka jong u, ba u ong, ngan ïeng joit, ngan leit sha ïing i pa. Ngan ïeng joit, ngan leit sha ïing i pa. Bad u sngewthuh biang biang, ko para bangeit ba ïeit, ba lada nga leit sha ïing i pa, ka burom ka jong nga kan wan biang. U sngewthuh biang biang ba u kpa un kdup ïa u kumba u kdup ha ki por kiba la leit noh. Ngi sngewnguh shibun ba hapdeng ki jingkylla kiba bun, kumba ki samla ki la ïarwai, ngi dap ha ka jingartatien, ngi la experience ha bun ki jingkylla ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei tang kawei kaba ngi sngewnguh bad tang kawei kaba ngi dei ban ainguh haduh kane ka khyllipmat, ka long ba ngi shakri ïa U Blei u bym ju kylla. Ngi shakri ïa U Blei u bym ju kylla. Lada ngi ong ba ngi dap, lehse ka pyrthei ka la nang kylla, ka la nang update na ka por sha ka por. Paralok bad para bangeit ba ïeit, U Blei jong ngi um dei U Blei uba long outdated. Hynrei U Blei uba ngi shakri, nga mad ba nga experience ïa lade ha kata ba U Blei jong ngi pleng u dei U Blei u bym ju kylla. Ka jaitbynriew ka la duh noh ïa ka burom kaba la bna nam ha ki por kiba mynshuwa. Ha ki longshuwa, ki manshuwa jong ngi la bna nam ïa kata ka ri Khasi ka jong ngi kum ka ri ka akor, ka ri ka jong, ka ri tip briew tip Blei. Hynrei kajuh hi kane ka jia lada ngi pule ha kitab banyngkong ka jong Samuel, ka dkhot kaba 4, ka don 22 tylli ki dkhot, ha ka dkhot ka lynnong kaba 4, kaba don 22 tylli ki dkhot. La ïathuh ïa ngi shaphang ka jingjah burom jong ka jaitbynriew Israel. Ka jingjah burom jong ka jaitbynriew Israel. Ba ha ka dkhot kaba 18, haba ki shakri ki la wan ban ïathuh ïa u prophet Eli, ba u ïathuh ïa u, ko prophet, ki khun jong me, u Phinehas bad u Hophni bad ka synduk ka jutang la rah noh da ki Philistia. Ki khun jong me, u Phinehas bad u Hophni ruh ki la ïap noh. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ha ka dkhot kaba 21, uta u prophet Eli, haba u ïohsngew ïa kata ka khubor, na kaba shong u la kyllon shadien bad u la ïap noh. Ka Baibl ha kane kajuh hi ka lynnong kaba 4, ka kitab u Samuel, ka dkhot kaba 21, ka ïathuh haba la kha ïa u khun jong u Phinehas. U Phinehas hadien ba u la, ka tnga kurim ka jong u ka la pun khun. Ba hadien ka jingïap ka jong u la kha, ba la ai kyrteng ïa uta u khun u Ikhabod. Kaba mut ka burom ka la jah noh na ki khun Israel. Ka burom ka la jah noh na ki khun Israel. Ka long thik ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi ruh. Ka burom ka la jah noh na ngi, na ki jaka, na ki ïing, na ki imlang ka sahlang ka jong ngi. Hynrei kumta, lada ngi wan ban duwai, lada ngi kum ki Khristan ngi wan ban duwai, ngi wan ban leit sha ïing u Kpa, khlem artatien, u Kpa uba ym ju kylla, U Blei uba ngi shakri um ju kylla, un da pynkup pat ïa ka burom jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Don uwei u khynnah uba kylli ïa uwei u nongïathuhkhana. U la kylli, u la ong, hato U Blei jong phi u jubab ïa kine kiei, ïa ki jingduwai ki jong ki bangeit? Hato U Blei uba phi shakri u jubab ïa ki jingduwai ki jong phi? Namar la kylli uta u nongïathuhkhana, balei me ong kumta? U ong, kat shaba nga phai nga ïohi ïa kiei kiei ki jingjot ki jingpra. Kat shaba nga phai nga ïohi ïa ki jingsma kiba la pyniwtung ïa ka longbriew ki manbriew, kiba la pyniwtung ïa ka jingngeit, kiba la pyniwtung ïa kata ka jingïadei para briew. Kat shaba nga phai ym don jingïeit. Uta u samla, uta u nongïathuhkhana u la ong ïa uta u samla, hato me ngeit ba lada U Blei u kren, wat u bym ngeit ruh u lah ban long u atiar uba khlaiñ na ka bynta ka burom ka jong U Blei? Haba U Blei u kren ïano re ïano, ka dohnud maw ka um. Bad haba U Blei u kren ïano re ïano, kita ki bym ngeit ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist kin long ki atiar kiba khlaiñ na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Phi ngeit ne em ba lada ki kwah ïa ka jingkylla, ym dei, uta u nongïathuhkhana u la ong ïa uta u samla, lada phi shem ba phi kwah ïa ka jingkylla, wat nym shym la phai tang sha kita kiba duwai, wat nym shym la phai tang sha kita kiba ngeit. Hynrei phai sha lade shimet shimet. Ba lada phim ngeit, U Blei un pynkylla ïa phi ki atiar, u atiar uba khlaiñ na ka bynta ka burom ka jong u. Tang lada ngi leit sha U Blei ha ka jingduwai, tang lada ngi leit ha U Blei ban ngi ong, ko Pa, kumba ong une u khun sarong awria, ko Pa, nga la leh pop ïa ka bneng bad ka khyndew. Tang la ngi don ïa kata ka jinglong kaba kyrpang kum u khun sarong awria, Ngin jin da lah ban pynkylla khongpong ïa kiei kiei ki jingjot ki jingpra. Ngin jin da lah ban pynkylla ruh ïa ka imlang ka sahlang. Ha ka jingngeit ka jong ngi, ngi la shu hun lang bad ngi la shu ïa mon lang noh, ngi la shu ïa compromise lang noh bad kiei kiei jong kane ka pyrthei. Ka jingngeit Khristan ka jong ngi, ko para bangeit ba ïeit, ka long ka jingngeit kaba la kylla long ka jingjah burom ha kiwei. Ka jingngeit Khristan ka jong ngi ka la kylla long ka jingjah burom haba ki briew ki peit ïa ngi ki Khristan. Ha ka por kaba mynshuwa la don kiba ïathuh khana ki ong, lehse ki tymmen basan kiba la kham noh ka rta ki tip ïa kata. Ha ka por kaba mynshuwa ki ïathuh khana ki ong ba lada don kano kano ka jingmudui lane ka case, haba u Khristan u long u sakhi lane u witness ha kata ka case, kumta kata ka case ka la kham jem, ka jingmudui, u nongsynshar, u nongbishar u la kham pynlah lane u la kham sngew ba kata ka case ka long kham jem, namar une na ka liang u don sakhi da uba long Khristan. Haduh katta, ha ka por kaba mynnor, ha ka por kaba mynshuwa, ki ñiew ïa ngi Khristan kiba long kiba biang. Ngi ñiew ïa ngi ba ngi long ka mluh bad ka jingshai, ngi long ka jingiwbih. Hynrei paralok bad parabangeit, ngi la jlan eh ba la slem eh ban ïohi ïa kita ki riewkhraw ka jingngeit. Ngi la jlan eh bad ngi la slem eh ban ïohi ïa kita ki riewkhraw ka jingngeit ha ka jingngeit ka jong ngi. Lada ngi pule ïa ka history, ha ka snem 1874, haba u Borsing Syiem u la pdiang ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka snem 1874, ba hadien hynriew bnai haba u para arkmi jong u, u Ramsing Syiem, ka la ïathuh ïa kata ka history ba u la khlad noh. Kumta u Borsing Syiem u hap ban shim ïa ka khet ban long u Syiem ka Hima Sohra. Ba ki bakhraw, ki myntri, ki korbari jong kata ka hima ki la ong ïa u Borsing Syiem, Syiem Kynrad, to ïeh noh shuwa khyndiat shipor ïa une u, ïa U Jisu ba me la pdiang. Hynrei to ban shim ïa kane ka khet, to ïeh shuwa shipor ïa U Jisu ba me la pdiang. U Borsing Syiem u ong kumne, balei nga lah ban ïeh ïa ki jaiñ kiba nga phong, nga lah ban law bad ban wah shuwa shipor. Hynrei ïa U Jisu uba nga la phong ha ka dohnud ka jong nga, ngam lah da lei lei ban law bad ban phong ha kawei pat ka por. Ïa U Jisu uba nga la pdiang, ngam lah da lei lei ban bret. Kumta u Borsing Syiem, wat la u la khlad noh ha ka snem 1889, u la khlad ym kum u Syiem bakhraw jong ka Hima Sohra. Hynrei u la khlad kum uta u riewkhraw ka jingngeit. U la khlad kum uta u riewkhraw ka jingngeit. Ngi la jlan, kum nga ong mynne, bad ngi la slem than ban ïohi ïa kita ki riewkhraw. U Borsing Syiem hapdeng ka jingeh kaba bun ba u hap ban ïaleh, hynrei u kloi ban ïapeiñ ïa kaei kaei ka jong ka pyrthei, ïa kaei kaei jong kane ka burom, ka spah ka jong u. U kloi ban ïapeiñ na ka bynta U Jisu uba u la pdiang. Kumta, ha kane ka nohphai sngi, kaba khot nyngkong ïa nga ka long, kaba khot ïa ngi ruh ka long, ba ngin don ïa kita ki jinglong kiba kyrpang. Kumba nga ong mynne, haba U Blei u la thaw kyrpang ïa ngi katne, haba U Blei u la thaw, ba u la thaw ïa ngi ha ka dur ka jong u hi, u thaw ryngkat bad ka jingkitkhlieh. U thaw ryngkat bad ka jingkitkhlieh. Kumba u khun sarong awria u don ïa ki lai tylli ki jingkitkhlieh, u don ïa ki lai tylli ki jinglong. Kumta lada ngi jin da la ngi ki bangeit ngi don ïa kine ki lai tylli ki jinglong kum u khun sarong awria. Kam pher la ngi ïaid, ngi la pynsyrwa ïa ka por ka jong ngi. Kam pher ngi la kyrsom bad ki jingsma kiba bun jong kane ka pyrthei. Kam pher ngi la dei ban ïaknieh ïa ki jingbam bad ki jingthaw kiwei pat ki jingthaw ki jong U Blei. Hynrei lada ngi don ïa kine ki lai tylli kiba ngi kloi ban leit sha u Kpa jong ngi kumba ngi long. U khun sarong awria te u leit sha la u jong u kpa ha ka jingjot rathai kumba u long. Une u samla u leit sha la u jong u kpa da kaba pdiang ïa ki jingbakla ki jong u. Ka eh than te para bangeit ban pdiang ïa ki jingbakla. U briew ba stad barabor u pdiang ïa ka jingbakla ka jong u. U khun sarong awria nga sngew ba u long u briew uba stad namar u pdiang ïa ki jingbakla ka jong u baroh. Bad u don ruh ïa kata ka mynsiem ban ïakhun. Ha kane ka pateng kaba ngi im, ki samla ki bun kiba shim noh ïa la ka jong ka jingim. Namar balei? Namar kim don ïa kata ka fighting spirit ka jong ki. Tang la ngi don hapdeng ka jingkyrduh kam ngi sngew ba ngi la kut lad. Tang la ngi don hapdeng ka jingbymbiang ka ïing ka sem, ka jingpait pra, ka jingpait lieng kaba har rukom, ngi sngew ba ngi la kut lad. Nga mad ïa kane ka jingim ka jong nga. Nga sngew ba nga la kut lad. Nga sngew kumba ong u Job ha ka kitab ka jong u Job. U Job u duwai u ong, nga la phai sha kadiang, nga la phai sha kamon, nga la phai shatei, nga la phai shadien, nga la phai sha sawdong sawkun ka jong nga. Ngam shym la shem ïa U Trai. Hynrei U Trai u tip ïa ka jingïaid lynti ka jong nga. U Trai u tip ïa ka jingïaid lynti ka jong nga. Kumta ka jingkhot hapdeng ka jingjah burom kaba bun ha ki liang baroh ha ka jingim ka jong ngi. La ha ka imlang, la ha ka sahlang, la ha ka jinglong shimet ka jong ngi, la ha ka jingngeit ka jong ngi. Hynrei ka jingkhot ka long ba ngin pynbha ïa ka jingim ka jong ngi da kaba leit sha U Kpa jong ngi ba ha bneng. Ba haba ngi leit sha ka ïing ka jong U Kpa, um pynkup ïa ngi da ka jaiñkup kaba kordor. Katno ka jingsngewkmen ban ong ba la pynkup ïa nga, la pynkup ïa ngi da kata ka jaiñkup kaba kordor. Kaba haba u la pynkup U Blei, um shym lah ban shim, ban knieh noh, ban knieh biang ïa kata ka jaiñkup, um shym lah da lei lei ruh em. Bad U Blei un da hukum ïa ki angel ki jong u. Lada ngi don ka mynsiem kaba ngi lah ban long kum une u khun sarong awria, U Blei un da hukum ïa ki angel ki jong u, un da ong, ko angel, to ai ïa kata, to ai biang ïa ka burom kaba u la duh ha ka long rynïeng ka jong ngi, ha ka jingïadei ka jong ngi para briew, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ha ka jingïadei ka jong ngi ha ka jingngeit. U Blei un da kyrkhu lang ïa ngi baroh. Ba ka jingpuson ha kane ka nohphai jong kane ka sngi, ba U Blei un da kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei iba ïohsngew ïa kane ka ktien, ba un nang ïalam ïa la ka jong ka balang na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngi la poi sha kaba wai noh jong ka jingshakri ka jong ngi. Kumta ngam lah khlem da ai khublei ïa phi iwei pa iwei ki nongshim bynta. Naduh i Bah Shining Star Kharmujai, Kharmujat, iba la ïalam ïa kane ka, ïa kaba pule bad duwai. Nga ai khublei ïa i Tymmen Basan iba la buh ïa ka jingduwai na ka bynta ka jing ki ai sha ka kam. Nga ai khublei ïa ki samla kiba la ai ïa kato ka jingrwai kaba kyrpang ka jong phi. U Blei un nang ïa kyrkhu ïa phi, un nang ïa pyndonkam ïa phi, ïa ki sap ki phong ha ka long rynïeng ka jong phi. Bad ngam lah ruh ban khlem da ai khublei ïa phi iwei pa iwei kiba phi la pynlut, phi la ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka jingshakri. Ka jingdon ka jong phi shisha ka long ka jingrhem ha ka jingshakri Blei ka jong ngi. Ngin pynwai ïa kane ka jingshakri kum ka jingduwai lang na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ïa kato ka jingrwai kaba 573, ka jingrwai kaba 578 bad 571. Kynmaw Trai ïa ka ri Khasi, kynti u barim u bajah, shon ka muhor u Jehobah ha ka pateng ba dang sah. Trai babha, ïeng ban da ïa ka ri na ka jingma. Hadien kane ka jingrwai, nga sngewbha ban kyrpad i Pastor ba ïeit jong ngi, Pastor G S Umwi, in buh ha ka jingduwai ïa kiei kiei kiba ngi la pyndep bad ban pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu pynwai. Kynmaw Trai ïa ka ri Khasi, kynti u barim bajah, shon ka muhor u Jehobah ha ka pateng ba ïa ka sap tip ri tip lei. Ha ki pateng bynriew baroh me la long ka jaka ri. Ngin ym sngewsih la dum ka lawei, lada me men long ka stieh. Trai babha ïeng ban da ïa ka ri na ka jingma. U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Trai ïa ka jingdon ryngkat jong me bad ngi ha kane ka jingmane ka jong ngi ïa me. Ngi ainguh ïa ka khubor kaba ngi ïohsngew lyngba la jong u shakri, ka khubor ka pynkynmaw ïa ngi ko Trai ba ïeit ïa ka jingïeit ba ka jong me. Me pynkup burom ïa ngi ki briew, ka me la thaw ha ka dur ka jong me. Hapdeng ki jingtlot kiba bun, ki jingduna kiba bun kiba ngi don. Ïarap ïa ngi ko Trai ba ïeit, ym tang ba ngi la ïoh ba shah shkor ïa ka ktien jong me, hynrei ba ngin ïohi ïa lade kumba ngi long, ngin phai sha me, ngin wad ïa ka khmat jong me ha ki por baroh jong ka jingim ka jong ngi. Kyrkhu jong u shakri, men ryngkat bad ka jingshakri ka ministry ka jong u. Ïa pyndonkam ïa u na ka bynta ka burom ka jong me hi. Bad pyllait ïa ngi lang baroh na kane ka jingsyllok kaba thiang, da ka jingkyrkhu ka jong me, bad don ryngkat bad ngi haba ngin mih nangne ban leit on tep don burom ïa ka met kaba sah ka jong ka shakri ka jong me ko Trai, i Kong Inrilda Kharsyntiew. Ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad u da ai ruh ba ka jingaiei kaba da biang ka jong U Jisu Khrist ba U Trai, ka jingïeit ka jong U Blei kaba na bymjukut lem bad ka jingsyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid, ki jingkyrkhu ba long lai ha uwei U Blei, kin ïa long ryngkat bad ngi iwei pa iwei kiba ïadon ha kane ka jingïaseng lang. Leh ba kito baroh kiba mane, kiba shakri, kiba pyndon burom ïa me ha kane ka ri ka jong ngi bad ha kylleng satlak ka pyrthei, naduh mynta bad shaduh kiba bymjukut ruh. Amen.